Uway usadhu ubalathat burom ya kejela mekalia da kaba ukono ba kadon kesnong ha kini kejela kabadang kenyabriu bat ha kajuk kapor kababam ye kidok briuru utai ubaba ubaladon hagakam pej nosip kumbala sapheus nem ganti ubagateng u sushil kuru ulakren pajba ha kawai kejing kren yutiu kabala ai gateng supartals by dim living ships ha kaba lapan mi pajba ha kakat latrik jong na jaliu arjar arpusan ha kaba uye kren bat uraka sharma utai unong pej nosip uye tho ba kane kashnong kabadon hame kalia kabadai kashnong kabakisa atang kitra shnong rit pa suda bat ha kane kashnong laju kenya da kibriu bat nangta ki bam do ru ye kibriu kingit ba da kaba ai jingkenya da briu kapak kemen ye kiblai kibriu ki julej sangut ha katai ke jakal anyam hanre tang lai ngut ki wan pai pan ul ong shu shu ba uye thu ba kini ki jingle anyam man kenya briu ki dai ki balale kat ba kum kenyam kerukom ha ka ba kinong shong shong kishim ba katai kadai ka kam shkri blai bat ba kam dai setia ka kam penyap briu ki dai ki jaj benriu tribal bat ki bam dok briu na ka penta jongki kadai ka jing shkri blai bat kam dai ka kam penyap briu ulong ka jingkren jong usadhu ka pen mi sibun ki jingken tho ha ka badon naki ki bakar shanya ke jingkren jong u bat kalong ka basisha kat ba ki dot ki waipat ki bakan tho ba katai kadai tang ka jing kren ka basu thok bat chukor pat ba ban pen but nam ya kinong shong shnong jong ka jala mekhalia halor kani ka jing kren jong unai sadhu ka ei ka ba phidon ban ong halor ka jing kren tomet bat ka jing that burom ya ka jala mekhalia dauni usadhu